Uba jeje lengkoi uwe na kiri orang ba jong kashnong menriang East Khasi Hills District. Kashnong kabadana senda jong kawa umken, ulaong baka jing tumu ka sorkar lengba katanat Urban Affairs muda, banwan ra ne pelong jaka tenyut hapo nong hali ha ulum soalan. Kajaka kabadana senda kawa umken tang kumba shispa mitari ka jing jingai. Na kajaka watumu wan pelong jaka tenyut, kan kita ajur yaki pautali kishnong ba marjan ki bahab hapo East Khasi Hills, Ribhoi ba Jaintia Hills District, bat ka jing ko jing internat jong kawa umken ru kan sadu sadam bat lip rong no. Ula ong ru balada kalong shisha kumbala saki lemba kilat patai kubor. Hakine ki khindiat tayo baladep hakaba na kaliang menteri bakmi yakatnat Urban Affairs uba snya halang dhar. Ula kren syai balada omdan ba persya ya kane ka jing tumu jong ka sorkar banwan ra ya ka Martin hapo nang hali on penyai bet syakman. Nalor kata ula ong bakat kum ke jing tip bakilayo kani ka jakat henyot kan long bet kalan fil kata kamut shoot he pendap bet om don hire kino ki plan kum baka sorkar ka jukren ban on pentrikam no da kata ka new technology na scientific method henry ka dei bet kalan fil kumta kumwe na kinong snong jong kani ka snong ka badana senda jong kani ka wa umken upun pau ka jing snu diaw bet ngosi ban tip ya kani ka jing tumu ka sorkar banwan ra ya kani ka Martin hapo nong hali khamtam kani ka jaka ka dei ka badana senda jong ka wa umken ka bakum kinong snong ki jupendan kam ha ka we dei bat ka rep karyang bat ki babun ki we pat ki jing mentoy lemba jong kani ka wa namar om don shoot da ki we pat ki wa lai tang kani ka wa umken. Nalor kata ula ong ru balada ka sorkar kan wanra shisha ya ka Martin ha kani ka jaka kamdon kanu ka jing artatin bakani ka wa umken kan sakalarong badu no ka jing khoi ba jing internat jongka kani kan penjot ru ya ki dok kha dok penat ki badon hapo kani ka wa bat kala ru ban penduk pendam shi sendan ya kani ka wa ha ka ju ka por wa ai hublei ru ya ka senjuk kinong sensyal snong par umken bat ya ka seng HNYM central body ki bala shimkhia halor kani ka man bat pensungo sya ka sorkar baka dei ban pensange ya kani ka jing tumu shu ula ong bahaga jing shisha ka sorkar kala dei ban wan sor jamin ne sor beshwa na ka benta kani ka jaka bahato ka biang ne em ban penlong jaka thenyun om ban shukmen tang namar bayo jaka namar kani kan bu jing kinong snong ki basyong basa hasenda bat ka wa umken kani kadai ka wa umken ke ba nakaliang jungi kum kinong snong ki badon ne senda jong ni wa umken leng ba ni wa umken yo sibun ki jing mentoy la kalong haba phai bat kinong rep ro yo sibun ki jing mentoy haba phai bat ki do wa yo sibun ki jing mentoy bat ki babun ki jing mentoy bangi kum kinong snong yo anak ni ka wa umken den re susi bantip bana kaliang ka sorkar leng ba ka muda lani ka Urban Affairs kadon ka jing tumu kadon ka jing mot panwan ra no ya ka Martin hang ne po nong hali halum solat ya ka ba kan sakta ya ka ni ka wa umken ka bangi kum kinong snong ni ju punon kam kamar kat kum ka jing tip ni tip ba ani kalum solat kadon hasenda jong ka umken bat kani ka jing hai jong ni ka jaka ban bu ya ka Martin nawa umken kalong tang gumba shispa metar bat ka jaka ro ka jaka ka balaring ka jaka ka ba rese nila bedong ba kham sitom ban penne ye kinyut ban the ye kinyut ban penne tela kum no tang sisen the asn the kinyut baro kinsa tuj no shawa umken te kumta kum we na kinong snong badon po kani ka wa umken badon marjan ba kani wa umken adap dari sokhia adap dari snoram ban trip ya ka sorkar berhaga juga poru pentu ya ka sorkar bahkan sange no ya kan jing temu namar kalong ka ka jing du ka bakrao yang ikum ki pajba ki basyong hasenda juga ni ka wa umken ki don sibon ki snong ki don ne senda wa umken la kalong na po East Khasi Hills District kumjoro na po Ribhoi bat kumjoro na West Jaintia Laitili ki district ki de ki preo na ni ki no snong ya syong hasenda ba ka wa umken tilda ka sorkar kawan ra ya kan Martin hang ne nam artatin ba kan ka wa umken ka bakhuj ka bitanat kan sa librong no bat kan sa klano bat kan long ka jing tim ya ka long din man din bat khamtam yang ikinong snong nginom yo ban penon kamsu ya ko umken kumbang iyo baro si kata tinakali ka jong nga pha ya kan turwo kubor baka sorkar bakan terkhat asin habade ba kan ka jing tmu jong ka banwan ra ya ka Martin hapo nong hali halum solai